Kaseng New Trap Youth Council nakatarap kaniw ng ston mentaksingi kabadero haka arp knay terik unay tung arjar pesau. Hapo ka jingnya lamu samla Wilson mertong babat kumu pendap pang jong kaseng HYC tanat new nong ston. Kala late ban ya kendu ya u branch manager Meghalaya Rural Bank nong ston. Halor ka jing ut jing nam jong kipat ba. Ya ka jing jaklia jong ka penta kabahap hapo lane krum. Kaseng kalalet bu si sendon da kejing tho ban kerpat yo branch manager ban pha pun khuit no bat kumju ban bu da ka jaka bret nyut la ka long hapo ka bang la ne ha plau jong ka te ka bang khanang ba ki pat ba ken yo ban penon kam dong ban nomor kajing ujor kajing ni ki pajba nomor kadon kajing berat jaklia hang ni yo kakta ka koi ka kia nomor kajing sma kajing utung jong kini ki jaklia tingila wanmi menta kasni bat ngelayo ru ka jing kerana i BM hang ni apo jong ni ka rural bank ba lak munjur ban bu no da ka dosbin hang ni ka jaka ka badai bandrung bat banmi ki customer ni ki nong thap pisan ni ki nongwan don kam hang ni ka bank kaju ka por ni kerpat ki pajba ba tindale khut tindale pikir ya ka tenta jong ni ka bank nomor kadai ka jaka ya ka jaka yen ka jaka don kam ka jong ki hi ki pajba nong non kam lani ki nong wan non kam hang ni ka bank rural bank nong kendong non hang ni apo nong ton te nga kerparu ka wi ka liang ba kum ka sarkar nomor kani ka bank hang ni kamdei su ka jaka ka bahak kendong du andre ka dei ka bahak mat du hapo jong ka area ngimdei ban le khoi tang hapo jong ka artrik risau jong kasngi jong umat makandi rengi dei ban le khoi man la kasngi kum ka sarkar hi ke don kam ke jing khoi namar ba ka sarkar hi ke don kam ke jing ko jikya te mangi ki bang don kam ke jing ko jikya namar kata nga kerpa di nong trei jong kanu ka department ba sobha bandale khoi